ka Khasi Students Union KSU East Jaintia Hills District Unit lengba ka Cultural Cell rengkat ba KSU Shnongrem Unit aka laidrek rumpanga japun reo kala yo balik jawab at yok chat ya ka krem kut sutiang ba krem khmat wa tisha ka badan Shnongrem ilaka nong kle ka khana ka ong ba ka krem kut sutiang ka krem ka ba wok yang nong ba spai jung u ki rie hak por be khun persai dole hak por ba jur ba khatma hak isnam khat praspa an ruar ka chingthmu ka seng balik khanang seng ni chaka kalom ban pensa na mi ki krem ba paunam ba ki long den kentep ye ka paket ki por ba rem hapok ka krem kut sutyang dalap ye ki siang cinta ki bla rem ba bari ki mawi srim kum kishuki hak balai thu ba wok yang nong ba ki nong ilam ki song jingelang ka seng ka kuntu sarkar bale sorjamen ni ki chaka badan ki khana khamtam ban penlong ki kum ki chaka chungok kai perthai hak ba ki brieu situlup ka perthai kentep barba ki brieu na kita kithan ken em kamai kaseng kala pentep bakan sabu kachingtho shiki bor bdei pech bat banwat kilat chingirap ban pen paunam ya kita gi chaka Vinyo snam sia one la i ri ka go sia la sia kha kha so ko ha ha ko ma ai custom sia ko ai mati ipor custom ipor ipor plan na tầm hai như cái đấy ya tuyệt vời ipor plan sia Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya